kadei kejuk jong ke jing start, jong ke technology, kejuk jong ke social media, but kejuk jong ke jing jot. Kam tam yaki kena samla, but yaki kelung kena. Kiba nadu kereta lai saus nem shaning, kila yo kalat, banbat, yalaki mobile phones, hakikti ki jongki. But kini ki mobile, ki wanlam, yaka jing jot, kaba buon rukom. Kum ka pornography, but kaba maabhamenta, kadei ka online sex work. Ka jing di met, lingba, ki video calls, but ki messages, but ki sex chats. Ki kena menta, ki ele video call na kapor siya kapor, kam tam haki social media platform, kum ka Facebook but ka Instagram. But lat niya kini artli ki platforms, ki babuon ba kita ki platforms, ki ba aya kalat, ya ki brio, bakin le ya kita ki adult content ki jungki. But kawai ni kita ki platforms, kadi ka platform OnlyFans. Hakaba ganu Kynthei, lani unu shinrang, ula bandi yaki dur lejong, but banle yaki pornography videos, ban kamay pisa. Ki brio, kila ban subscribe, yaki niki websites ki balongkum ka OnlyFans, but kila ban siyo, yaka monthly payment, lani ka yearly payment, ban pet yaki Kynthei, ki ba ban iya la ka met lejong, haki niki platforms. But kini ki thay demet online, ki kamay, limba kita ki subscriptions. Kajing kamay ka long kababuon pa na kini ki platforms, hadu ba ki kana samlamenta, ki ngop, hakum kini ki kam. Daka ba shina video klamakor, ba daka ba pin yaka met ka pad ka jungki, ha kini ki websites, ki thay samla, ki kamay, nadu kador prapo hajar sheneng shibanay. Ki don ni ki post patli, ki adult content creator social media platforms, ki ba pin ngop yaki thay samla, ban kamay bisak loy. But minta, ki buon ba ki thay samla khasi jungi, ki bangop, hakani. Nadu ki kana ki berang katsan kan rus nem shening, hadu ki thay rang ba ki bladon chi saupo san snem, ki di yagamet ka jungi hakini ki adult social media sites. Baro ang itip baka jingjalay jong ko prostitution hakari ka jungi, kalong ka ba ima ba. Ladap hiyat tang haplis bazaru, pinyu yakini ki thay demet ki ba yach room shening. Kakam di met online kalalong ka basuk hadu kata-kata, baki Kynthei, hapori India jungi, bat kumchuru, hakari Meghalaya ka jungi. Ki pendon kam daka WhatsApp, daka Instagram, daka Telegram, bat ki wede, ki website, bakin kamay bisa. Pindapit Instagram, ki babuon ba kita ki accounts, lani ki profile, ki ba ailat ikit hey samla, bakin post ki dur klamakor ki jungi, tang nakabantaban your likes. But ki babuon ba na kini ki thay samla khasi, ki pendon kam yaka website, ka ba kerteng ka club app. Om tang gani ka app, andre ki thay khasi jungi, ki pendon kam ru, yaka Telegram, banle iki kam di met online. Onda kila register yaladi hagini ki apps, kini ki thay khasi ki jungi, ki bu yaki description ki jungi, hagini ka website, but ki ong yaki brio, bagini ki brio ki laban siyo yaka subscription, bagin ya chat, but bagin pet yaki video ki jungi. Ka online sex chat, but ka online video calls, ka bu jing maabha, yaki thay khasi ki jungi, but kumchuru yaki kana samla. Namar ba kham tam hagini ka juk baduna kam duna jam, ki kana samla menta, ki phai, shagini ki jet kam, ban kamay pisa, da ka bakloy. Klam na perkhat yaka ran karem yaka akor ka burom. Baro pia pendon kam yaka Instagram, but pendia pet yaka Instagram, pinyu ki kana khasi menta, kham tam ki thay samla, bakim don shu yaka akor ka burom, lani ka ran karem, mantad yaladi. Pin hapo Instagram babuon ba ki profiles, ki badon na ki kerteng baper, kum kita ki profile modeling, ki profile shoutouts, ki profile Shillong, classy girls, Shillong hot girls, but kum ta terter. But kini ki profile, ki don di ki pau hajar ngut ki followers. But buon ba ki thay samla, ki kana khasi jungi, ki le yaki collaboration posts, but ki paru ki dur ki jonki, hakini ki profile, kanang bagini ki profile, kin post ki dur ki jonki, bakin yo shibon ngut ki followers. Ki dur ki ba iklamakor, ki ba itador, ki ba pen imet pen ipad, but ki videos, ki ba ki edi secret, ki edi beer, ki edi kiat, ki videos ba ki pen ki met pen ki pad,
nadu nakli sidus kejar, klem kanu kajing leran. Iting ba isar kay habapet namar babun Kynthei samla Khasi jungi menta king of maka social media. Tang na menta ki likes, ki laulod yala ki jan, ki nap, ki post ki videos, ki dur bapnilod ki shadam ki jungi. Ki di kiat, ki di drugs, ki di hookah, ki di secret online. Ban pun i baki long kita Kynthei standard. Bun na ki lit kai, bakin post dur baki rungi ki hotels ki bapher. Ban pun i baki datang maki kita, ki barus pa, barki ba im ya kata standard life. Henry na silindat pan, ki yo da kapisa, ban pun hun, ya ki shenrang hes pa, ki ba yalam ka ya ki. Ki bun ba ni kini ki Kynthei, ki post ki dur baki lit gym, baki lit na kamta ka fitness ka jongki. Henry, ha ki dur baki post pat, ki penilod ya ka med ka pad jong le jong. Bun ni Kynthei Khasi jungi menta, ki shabut teneng ya ka western lifestyle. Ya post dur palat iki model, ya penimat penipad palat bani ki porn stars. Ya syong haki clubs, haki hotels, haki cafes. Kumbadei kita ki khun sim. Henry san po persen ikini, kidang dunaba mala yeng alasam. Ki kemi ki kpa ki jongki, ki ditang ki bobalas ngi. Ki yeng bakisa, nang tap tang dakatin silyang. Bat ka khnai kadang ya thali. Henry ha social media pat ki peni, baka lifestyle ka jongki, kalong palat bani ki celebrities. Isar kay na marbabun ni kini ki Kynthei Khasi jungi ki lastang ban pendon kam ye kini ki websites kum ko OnlyFans ki club apps bat ki wede tang nakadaw ban kamay pisasuk klem da trish tom mapigi kmi ki kpa mapigi mention rang ki para rang so ya pet ya lagi khun ki ti ya lagi para Kynthei ki men Kynthei hatu ki yad galinti ka badai lani ki im kum kita ki Instagram princess. Bad kamay da kabadi ka met lechong online. Lang ba ki video calls, lang ba ki sex chats bat ki wede. Sapet, sa tangka tukan isnem, larangim laban te la kami kini ki paro. Kan sasdang sa ka child pornography, hagari ka jongi. Lano Ngin Kyndit.